paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem ïa ngi ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha ngi i ha kine ki sngi, kata ka jingshah ïehnoh, la ka long u kpa ïa ki khun lane ka kmie ïa ki khun, hynrei kane ka jingjia ka long kaba kham phylla, bad ngim tip nangno ka mynsiem kaba une u rangbah u ïoh, bad ngim lah shah ban mutdur ba kum kine kiei kiei baroh ki jia hapoh ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, bad ha kajuh ka por ka pynlung hi ruh, bad ha kajuh ka por ka pynsat hi ruh ïa ngi namar teng teng ïa ki briew kiba bha kiei kiei ki jingjia kiba shyrkhei ki jia. Te peit sa ki ma phi paidbah, ngim nang shuh ban ong kumno kumno hi ruh, te paralok khublei shibun, khublei shi hajar nguh ban ngeit ba kum une u rangbah ngim lah shuh ban shem. Khublei shibun. Ta, khublei ta. Te bah mo, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem kaba ïeit ka jong phi hapoh kane ka shnong Mawlaho, Sharum Mawhati, Sharum Sonidan. Te haba phi phone sha ngi, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei ha kaba phi ïathuh ïa kaei kaei kaba jia ïa ka ïing ka sem ïa phi, bad phi ju jaw ummat hi ruh haba phi pyrkhat ïa kiei kiei baroh. Bad haba ngi phai ha kine ki sngi ym lah shah bah ban len. Bun bah ki longïing longsem Khasi ki jong ngi ha kaba mo, ka don ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng shi lok kaba pynlong ïa u lok lehse ban ïehnoh ïa la ka jong i lok, ïa la ka jong ki khun, katno ka jingïapap, katno ka jingïasangsot. Te kum ki briew hi kaei kaba ngi kwah ban kren, kaei ka kwah ban leh sha ka pyrthei lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long ba ngin wanrah ïa kiei kiei ki khubor kiba bha khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka imlang ka sahlang. Te haba ngi pyrkhat pat ïa phi, wat hapdeng ka jinglong katne, hynrei phi dei shisha u kpa ba shisha. To ïathuh phi ïa ngi ïa kaei kaba jia baroh. Nyngkong de nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad mo, ba phi la wan ïa kane ka ïing ka jong ngi. Ym dei ka ïing khun jong ngi, hynrei ka ïing mei keiñ. Ïa ïing i lok te ka don beit sha te sha Pynguren. Te por ba nga nang don ha ïing i mei te mo ngi suk ngi kmen hi. Namar ka bam ka dih ngi shu biang. Hynrei ban ong ban biang kumba biang kiwei te ngim biang keiñ. Namar ki shu bylla sngi shu bylla katba ïoh ei te mo. Te ynda nga la heh la san ruh nga la poi ban ïoh lok na keiñ. Poi ban ïoh lok. Te nga im ha ka jingim kaba bha hi. Namar ki khun ruh, namar ka lok ruh kaba duk te. Ngi ruh ngi wan ka ïing kaba duk hi, te ka lok ruh ka ïing kaba duk hi. Te ngi don jingsuk jingkmen wat lada ngi ïoh katba ïoh ei, ngi ïoh markhyndiat, ngi ïa bam markhyndiat, namar ngi don ka jingsuk jingkmen. Namar nga ruh nga nang lah ban trei ban ktah, ngam khuslai keiñ kata ba. Long ba. Namar nga nang ïoh hi ban bylla ban leit thuh leit sar. Long ba shu kane ktien noh, phi ïeit ïa i lok ïa ki khun, i lok i khun ruh ki ïeit ïa phi, ka long ta keiñ. Hooid, ki khun ka lok ruh ïeit. Ki don katno ngut ki khun? Mynta la dap saw ngut ki khun. Oh, dap saw ngut. Hooid. Te nga kmen hi, nga leit bylla kot ba nga ïoh ei. Bun hi keiñ ban shah shitom namar jong ki khun mo. Ngim kwah ba ki khun jong ngi ba kin shah kata ka jia, shah keiñ ka ei ei. Ngi kwah hi ban pynnang pynstad ïa la ki khun, hynrei long kata ka sngi dei ka sngi Saitjaiñ. Te la dei ka por nga wan beit direct sha ïing. Tetapi nga kwah hi ban ïoh ban ïakren shuwa ha ïing ha sem mo shi lok kumno. Shuwa ban mih, shuwa ban leit shano shano ïa ka, nga hap hi ban kren ma i lok, long kumno, man kumno. Mo hap sngewthuh jingmut ïa keiñ. Te, ka dei kata. Te nga wan phai sha ïing, te la sngi nyngkong nga wan. Te la ïoh bylla la sap im mo hata nga ïoh 800. Ïoh sa ka extra o ban trei. Te la sap im keiñ nga la kmen ka mynsiem mo. Te la dap shi taïew lane ar bnai, o shi bnai kumto la dap. Te jia noh keiñ kumne ïa nga. Phi ba jia kumno? Ba nga ur na jrong ïing. Por ba sdang kynroh. Katno mala? Lai. Phi hap na jrong ïa lai mala. Ha, te ngat na katu ka kro kaba ker put ba ka jaka keiñ. Te ngat na katu ïa kane keiñ. Phi hap na jrong. Hooid. Sha ka kynroh hap na. Hooid, hooid, hooid. Don bok ba U Blei u nang ïeit namar kata jaka ba ngat ïa kata ka ini ki na jrong slep phi hap, phim hap re ha madan, kane ka kjat ka hap ïa tu kynroh keiñ. Ha, ha. Direct ha kynroh. Tu ki kynroh mo block keiñ. Ha. Ani. Don bok ba ym don nar hata. Ani. Ba ym don u bilor. Hynrei ja ki shawei shawei de don u bilor. Dam don u bilor don tu ka railing. Shawei shawei de don keiñ. Tang ba don bok ba hata thaw ngat kine ym don. Ta phi. Te la leit sumar, la leit sumar mo ba. Ada. Te kata kaba hap phi phi bakla kumno? Ngam tip shuh phi ba namar dep ja, dep ja sngi te la sdang trei. Te bakla ïoh ha u briew de don beit jingbakla keiñ ba namar kam don ei ei de sha jrong mo. Kam don ei ei de sdang kro te. Kam don jingkah, kam don jingïeit de shu lai ba beit kumto. Te ïoh bakla keiñ, ïoh hap. Te ngi ha ka jingkulmar, kine ki bahaïing hasem ha ka jingkulmar, jingmut, jingpyrkhat. Te ki ïalam noh keiñ shata. Sha Thadroi. Phim jem re pat. Phim jem re. La sah kumba 6 bnai shiteng. Sah shiteng. Te nga sngewsynei ba pynpyrkhat namar ba ki bahaïing ruh kiba duk. Ïa ka lok ngam ong shuh mo. Ïa ka lok lei ngam ong shuh namar nga hi la long kumne te ngam ïoh shuh da ei keiñ. Nga ïam man ka sngi tang ba por ba don i mei i pa i para ngam ju ïam namar ngam kwah ban pynpaw ka jingïam ka jong nga ïa ki. Namar ki ngam lait jingsngewsih te ba soh ki sngewsih, na dong sha dong ki bahaïing hasem ki sngewsih, nga ruh nga sngewsih keiñ. Te ai ngan long ka jingsngewsih ka jong nga kan sah ïa nga marwei. Namar ngam lah leh ei shuh te ba. Namar ki tang ban shong ban kta ruh ngam lah. Te ngan leh shuh da kumno keiñ. Nga pyrkhat ïa ki khun. Ïa ki khun nga sngewpang nud namar ki wan shane saba ki khun jong nga ki wan shane ki ong. Ki wan peit ïa phi. Wan peit ïa nga ki ong balei pa phim wan sha ïing ki ong kumta. Ta kamar bapli rim tip ei ei te phi ba. Ngan leh shuh kumno keiñ. Nga sngewpang nud ki ktien jong ki ba ki kren ïa nga. Namar kim tip mo ka bneng khyndew. Hynrei ngan leh kumno keiñ. Nga ruh ngam lah te. Bapli ki de kim tip te mo. Balei pa phim wan sha ïing ki ong kumta. Tapi ka daw nga pyrkhat marwei mo. Namar nga la long kumne mano keiñ ban ai bam ban ai dih ïa ki mano ban sumar ïa ka lok ruh ka nang ri khun badung mynta. Oh, khun rit. Oh, khun rit. Nang shu dep ïoh ne? Nang shu dep ïoh. Oh, la ar met lypa no tu ka por phi trei te mo. La ar met lypa. Tapi nga pyrkhat. Ta nga wan phai shane sha ïing kur ruh ym dei ba ngam isih ïa ki khun lane ban ïa ki khun keiñ namar ka lok ruh la jynjar lypa. Te sah ba nga leit thiah ha tei te long nang jynjar shuh keiñ. Bad khun bad lok jynjar shuh. Te to nga la rai ban sah shane katba ngan pat bha te ba. Mo. Ban pynsting ïa ka, ban pynsting ïa ka lok bad ki khun keiñ. Hynrei nga don beit marwei kumne te nga shu jaw beit kummat namar nga pyrkhat da mo. Ïa la ki khun kumno ki long ki man. Ban phone ruh ym ïoh thikna namar mobile ruh ym don shuh mynta. Nga sngewsih palat ïa la ki khun. Ïa i mei i pa ruh ïa kine ki kur ki para ruh sngewsih keiñ ba ki baroh keiñ. Khun ban kong nga ka dei ka kynthei. La dap 10 snem mynta. Ba ar 8 snem. Ba lai 5 snem. Bad ba mynta saw. Ba saw long nang shi bnai shiteng keiñ. Te ïarit suda. Nang ïarit. Kiba nang ap suda na phi keiñ. Hai, kiba nang ap suda na nga keiñ. Tapi nga jaw ïa mat. Te naduh ba nga jia kumne te ngam tip shuh phi ba kumno ngan long, kumno ngan man ïa i khun ki kti ruh. Te mano shuh ban ai shna ka ïing ka sem namar ka ïing shane te ba ka ïing tang shu shna beit tang lai sien. Ong hapoh shi lai snem shisien hap repair beit ka ïing. Ïing kyrpad. Hooid. Te phi ba mano ban leh ïa kita, nga la shem jynjar ha lade marwei te. La ïoh tang jingkoit dang lah ban khlaiñ ruh nang don jingkyrmen ïa kita. Hynrei ka jingangnud jong nga ban pynnang ban pynstad ïa la ki khun. Hynrei nga la jia kumne te tharai ngan ym lah shuh ba la long kumba leh beiñ ïa ki khun. Nga shu pyrkhat ba nga kumba leh beiñ ïa la ki khun. Ngam shu long kumne. Nga la ong shisien nga phone ïa long. Ngan leit noh shato da nga ïap ne nga dang im nga suk mynsiem nga ong kumta te phi. Bad ki khun. Hooid, bad ki khun. Nga ong kumta. Jynjar phi ba namar barabor ki khun kiba khlem kpa nga shah i beit mo ba shah i beit ki jynjar ki shitom. Compare hi na kiwei pat kiba don kpa kein. Te phi nga pyrkhat. La long kumba leh beiñ ïa la ki khun te phi nga sngew namar nga shitom kumne. Da ki snem te phi. Te kumba ong phi ba ki wan shane kim tip te. Te kim tip. Ma ka jingmut jong ki te i pa te leh beiñ ki ngi namar ba kim tip te. Kim tip bapli khynnah mo. Ki dei ong ba ki balei phi wan sha ïing ong. Wan noh sha pa sha ïing ong ki kumta. Te nga pat ngan ong kumno kein. Te. Pat tang ban shong ruh pat nang te. Ngan leit kumno kein ngan ong kumta kein. La katno mynta ba phi shitom? La khyndai bnai mynta. Khyndai bnai. Te mynta hap ba lah ma ki ïoh bam ïoh dih ne tharai jong i lok jong i khun i mynta. Tharai ki nang ïoh ai mynta, nang don i u khaw u kba uba trei mynsiem snem. Oh, don bok ka ïoh ïoh Blei. Nang don i tharai. Te shu buh lada i lok, lada ki khun jong phi kin i beit ïa kane ka video. Kin i te ma ki kin peit kin ïoh i beit ïa phi. Phi don ka jingong aïu tharai ïa i lok ïa ki khun. Nga ïa ki khun ba ïeit jong nga nga kyrpad ïa ki ba kin leh tipsngi, ba kin sngewthuh, ba kin sngew, ba kin sngap ïa ki sneng i mei jong ki. Katba nga nang shitom kumne kim dei ban leh ïa kaei kaei kaba sniew kein. Ki dei ban kohnguh ïa i mei katba ong i mei. Te ba ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la pynïashem ïa ngi bad ïa phi ha kaba kum kane ka por. Aïu shu kin ong. Phi dei shisha u rangbah Khasi uba don ka jingkitkhlieh, uba dap da ka jingïeit ïa ka kur ka jait, ïa ka shnong ka thaw, ïa ki bahaïing ki bahasem, ïa i lok bad kumjuh ïa ki khun kiba ïeit ki jong phi. Ngi i ha kine ki sngi ba kata ka jing ïa pra ïing pra sem jong ki longïing longsem Khasi ki jong ngi ka long kaei kaei kaba palat, ngi dap sha ka jingsngewsih. Te ngi da kyrpad ïa ki paidbah ba kin buh jingduwai khnang ba kum kine, khnang ba ki khun jong no ri jong no kin ym kylla khun swet, ka dei ym dei ba kata. Hooid, hooid, hooid. Te ka jinglong kaba phi don, phi long ka nuksa ïa kiba bun bah. Wat hapdeng ki jingthiah pang phi pyrkhat ïa la ki jong ki khun kiba ïeit. Bad phi mo nangno kin ïoh bam, nangno kin ïoh ka jingnang ka jingtip. Haba phi u kpa phi la mad ïa kata ka jingjia kaba ym poi pyrkhat. Ngi sngewsynei haba phi ithuh, haba ki khun ki wan ki ong ïa phi, pa balei phim wan noh sha ïing, balei phi leh beiñ ïa ngi. Kita ki kyntien ki jong phi ki da ktah shisha bah ïa ngi, hynrei ngeit ba U Blei u ïeit ïa phi. Na kata ka daw phi long kumne kumba long mynta. Bad bah ngin shu ong ïa phi tang kane kawei ba lehse kita ki doktor jong ka pyrthei kim lah ban sumar ïa kane ka jingpang lane kane ka kjat ka jong phi. Hynrei to tip ba U Blei uba ma nga ma phi ngi shakri u lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh. U Blei uba ngi shakri u long uba don bor haduh katta katta. Ha kaba ngi i ïa kita ki kam phylla kiba U Blei u la leh ïa kiwei pat ki para mynsiem. Ha kaba don ki bym don ïing, U Blei u la pynïoh ïing lypa ki paidbah. Don ki bym ïoh leit skul ki la ïoh leit skul. Don kiba pang ki U Blei u la pynkhiah lyngba ka jingsumar jong no ri jong no. Te ngeit ba U Blei un pynkhiah kein ïa ka mynsiem, un pynkhiah khamtam ïa kane ka jingpang ka jong phi, khnang ba phi lah ban ïaid ban ïeng, khamtam ba phin lah ban trei ban ktah bad khamtam kaba nyngkong eh ba ba phin shakri ïa U Blei. Te ngi lei ngin ong aïu, ngim don ei ei ba ngin ong, hynrei ngi kyrpad ïa U Blei ba U Blei un plie kein ïa phi kata ka lad ka lynti, U Blei un pynïohi kein ïa kita ki nongsumar Khasi lehse kiba lah ban sumar ïa kane ka kjat ka jong phi khnang ba phin jem noh, bad phi tip ne em phin sa jem beit. Phim dei ban duh jingkyrmen, phin sa jem beit. Lehse kine ki jingjia ïa nga ïa phi ki dei kiei kiei ba U Blei u tynjuh ïa ngi, ngim lah ban tip. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka hikai ïa ngi ba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita kiba U Blei un tynjuh. Te phin ai sngew marwei, ngi ngi don lem ryngkat bad phi, ki paidbah ki don lem ryngkat bad phi, bad khamtam ngi da kyrpad ïoh lehse don ki nongsumar Khasi kiba lah ban sumar ïa kane ka kjat ka jong phi, sngewbha sa phone lem sha ngi, lane wan peit wan jngoh lem ïa i bah hapoh kane ka shnong Mawlahor, wan ai mynsiem lem ïa i, wan buh jingduwai lem ïa i, don hapdeng ka jingkhuslai mynsiem kaba phim lah ban tip. To pyni ïa ngi da ka kjat ka, to shu tan kumto. Ka la kdor re. Kheng ni. Ha? Kheng ni. Ni ka bob mong ni. Oh, ka la kdor re. Ti ngan ai ban ai phi shim ta kane ba phin ïoh dih. Ta khublei shibun bah. Ta. Khublei nongkyrkhu bad roi. Ta khublei shibun. Bad mynsiem bad. Ta. Ki jingïaid lynti ki jong phi man la ka sngi. Khublei nongkyrkhu bad roi. Khublei nongkyrkhu khamtam ïa phi. Kaei kaei baroh kaba ngi leh ka dei ka jingïeit ka jong ki paidbah, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Te ngin nang ïa pynburom bad U Blei na ka por sha ka por. Te khublei shibun, U Blei un nongkyrkhu ïa phi bad phin sa jem beit. U Blei un kyrkhu ïa ki bahaïing hasem, i mei i pa baroh kiba la don bynta lem ha kaban sumar sukher ïa phi. Bad khamtam ba U Blei un nang ri kyndong ha baroh ki liang. Bad U Blei un pyndap ha ki jaka kiba suda baroh mo bah. Bun sa ïa mo bah mo. Ta kham diat.